Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Na marga jing sokya lor ka jing state jong ka klam coronavirus hakish nong kaput kibahap apa upu usam jong ka jirang constituency ha ka khat phra trek unai tung arjar arpho u MLA jong ka jirang constituency ba Sustenance Sotun bat UMDC ba Victor Rani kilai shimenta ha ka jing senrai dawai belas dang na do asnong ternga bat penbuat terter syakasnong pilang kata kiling mausmai baridwa mai khuli khanapara bat kentup ru hakasnong bernihat syadu syakhana para nangta hakasnong khatlai mer bat nong kala khasi hadin begila don bisakta naka klam COVID-19 ya kani kijing senrai dawai las dang menta baru steo hakasnong khaput khamtam hakathan bernihat hadu khana para bat kumju ru ya ka screening center kebadan ha bernihat. All these people here. Ban ai kublai kerpang i MLA jungi i ba Sustenance Sotun i MDC jungi ba Victor Rani ba i lawan kerpang ban disinfect ya kaneka area jungi kadai ka screening point kumba pi kiatet ba kane kadai highly infected area namar nyimtip re ki travelers ki wan ai kumno kila expose te ni ko ban ai kublai kerpang nakiliang kini ki all the staff nani na po screening point i MLA ba i MDC jungi ba i lawan khnang ban disinfect ya kaneka area labun tali ki positive case jong covid khat khandai nakiliang jonga ba di MDC lengkat bat ki perlok ki jongi ngilaya perkhat kumno bangin lek ban ai mensi mik tu ki longyeng ngilaya perkhat kumno bangin lek ban disinfect ya ki area but disinfect ya ki area snong baro kito ki balalong haka ki areas ki balong high risk but ka konsensi ka jungi kini ki snong ki badon haka ne ka konsensi ka jungi haka ne ka national olo haka ne ka national highway ki don ya ka jinge jan ka ba jantam bat ka Assam ka Guwahati ka baro pilaitip ba ki case hagoti kumbakalalong menta kalong community spread but nakaliang jongi kumkinong mikmat ni snowdon ya kata kajing sosir kajing soting ba ki pajba ki jongi ru kinsa infect how ne virus ting ya kata ka community spread badai na kata kadaw ni sami na layeng banlet bat kani katangka banlet ban a ban spray kini kadawai hakeleng kisnong nadu namai khuli pilangata ternga keling baro keling baridwa khanapara Bornihat area PHC ka Don Bosco quarantine center
nang ca kanika ke nong thamai khat sa khat san mer rang sokona lum nong rem baro kini kisnong gibahap markap baka boda baka asam ngilai le ban laidap peri baro sitiung ngilaya e kanika ban disinfect e kini ki area snong baro ban bu ya ki pajba nong song snong gijongi ki badon hakini konsensi haka jing sngan kenang ba kin like na kanika jing posted jong ni nyang jing pang tinga ai ya ka jing kublai ya ki fire service ba binang ba ki team jongi ki balaya trash tom baro sitio them khanshu ya kata ga jingping jingma kabidei ba unik nyang jingpang henrei ki layami ringkat bat ni ki nong mikmat UMLA UMDC ban lek ban spray ki ne kadawai hakisnong gi befer but ngaso man ai ya ka jing kublai ya Mr. Rohit badai utrai jong ka CMJ Breweries ubalano sobha yangi ya kaneka dawai ban spray kini kisnong baro teng ai ka jing khublai ka bakrpang yu bat ya ka company ka jongu ya ka jing sbun ka jongu na ka manta ki pa nong sung snong ki jongi ki badon ha kaneka conference ka jongi te kumba pilai pilatip ba kane ka jing posted jong ne khnyang jingpang haka district ka jongi ba haka state ka jongi hibro ko wei naki case ki babon tam haka riboy district kamot ka dei naka consensi ka jongi tena kalyang jonga kumu MLA nga kentu ya baro ki pajba ki pa nong song snong gi ba i ki jonga ha kane ka consensi ka jongi sobha nado kirang ba snong ki skatrishnong ki pajba baro jong gisnong ki baper ki badon hakane ka border ba ka Assam khamtam ki be jan ba ka goti tungin ya ai ya ga jinge trelang ba ka sarkar ba ka health department ban board iki kendon ki baper kumbala hikai da ka health department kenang bangin la ban yada nang ni nyang jingpang bangin la ban la jelade na ka de ka jing yabet nang ni nyang jingpang namar kumbang ile i menta kajing po jong ne nyang ipang kalanang kiyo tenga kentu ken pham ya baro kito ki balaya don ka kontak bat kito ki balayo ya kene ka positive case baki day ban don ka jingket kle halade kumbala batai da ka health department in hab ban self quarantine bapin long ka jieda na ka banta jongpi bat ka jieda na ka banta ki pa nong song snong ka jieda na ka banta ki pa ba baro ngalai ka jing trash tam ka jongki nga ai ka jing khublai ki baro ka jing trash tam ka jongki badai lingba jongki lingba ka jing trash tam ka jongki lala ban khanglat ka jing posted jong ni nyang jing pang tena kalyang jonga kumu MLA ha ni ka post sa sisen pat nga kintu ken pham yaki pajba baro kane ka jing stam kamap yano but kawai ka bangakwa ban kintu banda banjur haki pajba nong song snong jong ka jela ka jongi bat kerpang yaki pajba jong ka ka konsensi ka bi ka jonga nga kerpa de fi baro bangi dai bandon ka jingket kle halade bangin yarap man ya trelang ban ai ka jinge trelang kane ka kam lada bang ngimdon ka jinge trelang bat ka snong bat ka sarkar ka health department ka police department leki no ka ba shim ka banta ban tela kam me kene jing stom kalong ka ba hadu kadangata lada ba ki pajba kim ai ka jinge trelang tinga khot ngawe re fi baro ki pajba nong song snong om tang na kane ka konsensi kene na ka jela hibro kuwai bakin ay ka jing trailang kenang bangin la ban rating khong ye kene ka jing posted jong dik nyang jing pang tang katang suman ay ka jing kublai ye ka jing don lang kini ki perlok na di MDC bat ki perlok baro ki be sendan lang ki ba mi na layeng ban ye pensai lang ye ki pa nong song sinong ki jong i khamtam mi kitu ki balayo ye kene ki jing stom ngakit ba kirang ye kitu ki balayo ye kene ki jing stom ba ublay undan ang kat baki kenang yo ya kamet kapat kapokoi bakia bakin light no na kene ka jingpang ka jing stom